Te nyngkong nyngshap ngi kum ka jingpyntip na ka liang ka jong ngi, na ka liang jong nga Asep Mleh, W Marngar, ryngkat bad ka group bad ki paralok ki jong ngi, ha kaba ïadei ïa ka jingïakob khwai dohkha kaban sa wan ha ka 20 tarik u bnai ba khyndai 2025. Te lehse phi la ïoh ïa ka notice na ka liang ka jong phi ki paralok ruh kylleng kylleng sawdong ki district kiba ngi la ïoh ban sam lane ban pyntip. Hynrei na ka liang ka jong ngi ngim banse ban pyntip sha phi ha ka YouTube, ha ki YouTuber kiba kin sa pynmih, kin sa pynsaphriang ïa phi ha kine ki sngi. Bad kumjuh ruh ngin sa ïoh ban share ha ki group. Bad kumjuh ruh ngin sa ïoh ban buh status hapoh ki group. Bad kumjuh ruh ngin ïoh ban pynbna ha man la ki jaka khwai kiba ngin ïakynduh bad phi ha kine ki taïew. Ba ïa ka Fishing Commission kaba ïadei ha ka 20 tarik bnai ba khyndai 2025, na ka liang jong ngi ngi la shim kawei ka rai ba ngim banse ban hap ban pynsangeh shuwa ïa katei ka jingïakob khwai dohkha kaba ïadei ha ka 20 tarik bnai ba khyndai 2025 hangne hapoh Pom Phyrnai. Te na ka liang ka jong phi ki paralok ruh lehse ki don kiba la khmih lynti ban ap ha katei ka sngi. Te ngi kyrpad ba kam dei kano kano ka daw, hynrei ka don ka jingïatyngkhuh ka jong ngi bad ki bor kiba dei peit na ka bynta ka permission. Balei ba ngi sa ong ïa ka permission? Lehse kin sa don kiba kylli, kin sa don kiba send lane kiba comment ngi ba ngim lah ban siew ïa ka tax namar ba ka la heh palat. Te kata ka dei ka jingpynshai na ka liang ka jong ngi. Te paralok ruh, te ynda ngi la ïoh ban ïa pynbeit na ka liang ka jong ngi bad ki bor kiba dei peit naduh ki superintendent jong ka tax, ngin sa ïoh ban ïoh ïa kren sani. Te ynda ngi la ïoh ban ïa kren sani, te ngin sa ïoh ban pynlehkai pat biang ha kawei ka por. Hynrei na ka bynta kane ka jingïakob khwai dohkha kaban sa long ha katei ka sngi, ngi la pynsangeh bad ngi la cancel. Te lehse ïa kane ngi kyrpad ïa phi ki paralok ruh ba phin sngewbha bad phin pyntip lang sha ki paralok lehse ki bym don kine ki mobile touch, ki mobile internet lane ki mobile screen, lehse ki don ki mobile rit, phin pyntip lang ïa ki paralok ki jong phi. Te ai lang ïa kine ki khubor. Te lehse ïa ka jingtip kaba kham bniah phi lah ban phone ïa ki number kiba don hangto, ngin sa ïoh ban pynshai kham bniah na ka bynta jong phi ki paralok ruh. Bad kumjuh ruh na ka bynta jong phi ki paidbah kiba phi la ïoh jingtip na ka bynta ka lucky draw, ngin sa ïoh ban pynshai kham bniah na ka bynta ka jong phi. Khublei shibun.